Ngi pat soh. Soh ïu ne? Tip re soh ïu. Hybrid ong soh, hybrid ong soh pylleng. Sei, hybrid te ba i long kum ka pylleng, namar peit u long kum ka pylleng ah, peit ne. Te ini khlung. Bang bha ini soh. Ïa ong soh pylleng. Peit u long kum ka pylleng hi trai. Teng ra u soh ïu tip. Ngi te ngim tip. Ta ka daw, ta ba u ba bang hapat ni u soh. Jing sniam da u long ba um bha, bun um bha ni u soh. Ai mat. Bang kan wut. Bang lang. Sma u bih ruh. Hiang ruh. Ngam tip le. Ngam tip le. Ki ba tip sngewbha sa comment da ki dieng ki barit barit ki pur ruh hi. Jan long kum, ki long kum soh pylleng, kan long kum tu soh bai ngon dieng te. Kam ym dei pat ra. Ym dei pat ra soh bai ngon dieng, dei u soh. Ba bun um ha.